ka jingja ka basngosi kalawan hagaba u deputy chief minister jong ka Maharashtra u Ajit Pawar nrupon rusnam u badairu na kasang NCP ula klat no hasyan na ka jingpthai ju ka lingsuin ka ba u usang ula ino shadin ya ka jong ka kurim ka ba longru ka MP lambat arngut ki khon ki jungu kani ka lingsuin ka ba la ban song bru tang ku mahan rumut ei ka mi min step na Mumbai ban lech sapo jong ka Baramati ka jingpthai ka jia kat ba ka rang thumu ban hiar khandau hagabau Ajit Pawar umut ban lech sapo jong ka Baramati shai ka jelang pajba jong ka zila parishad election kabadairu ke jaka ke bakhlain bha ke jungu ningkong la yo jing tip bawla don hapdeng ju ke jing sitom ke bajur hanrei la ra no yu marmar shapo jong ke hospital na ke bata ban yo yu ke jing sumar hanrei tang kat du ke ni por par la primbana bawla khlat no kidon ke yu i ke jing ja ke yu i ru i ke lingkhot lingkhai ju ke lingsun ha ke jaka ye ka ding bat ye ka tadam kabla mi ha ke jaka kabla pthai ke ni ke lingsun u Ajit Pawar u badairu deputy chief minister jong ke jala Maharashtra ula khlat no halor jogri ke jingjia jo ke jingthai jogri ke lingsuin ke jungu kila don saungut ki weipat ki bru gole don lang hapo jong ke lingsuin ki bala mi napo jong ke Mumbai ha ka por minsta banlech sapo jong ke Baramati kini ki kenthop yo wei unongnya wei u de khat jong ke lingsuin lambat arngut ki weipat lambat u Ajit Pawar kumta kila don baro kuma sangut ye ki bru bala khat no ha ke jingthai jong ke lingsuin nagaleng jo ke kenhun plaj em ke lech sa ke te ke jaka ban persang ban pelaj im mi kitei ki lanat hanrei ka basngusi ka long ba omsam don iweru ibrang laj im halor jogri ki jingjia ka basngusi kumta halor jogri ki jingjia ka basusi na galyang ju ki borsan shar jongri bat kumjuru jong ka jala Maharashtra kila pha ye ka jing snolam sha ka jing ka sam jong u Ajit Pawar publish bun ta thadu bi kendu ha ka weipat ka video